Kanigri ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli phiri meri nongti walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mata ka stem. Menteri Rangbado kari Narendra Modi ong ba ki cooperative kidon ne ka benta trekam ka bakraw bha ban kentiu sa prang ye kari ha kalawe. Namar ka jingkir kat ka bajur na ki khot jong ka liang persya lahaban pensange ka dorbar ha baro artli yeng dorbar thawan minhin ka sngi. Wan poi ki briu सरकार है नेहू मिन्हिन कसंगी बट की दे की बला जेट का तना पुली पुथी जंग सरकार पदेंग मनलुम जिंग टिप या की जिंग ए की बदन हा नेहू की खबर की बपनिया मंत्री रामबादो करी नरेंद्र मोदी मिन्हिन कसंगी ओंग बा के इंडिया का यो ई बा की कोऑपरेटिव की डन ये का बनता तरेकम का बखराव भा बन कियो शफ्रांग करी हा कलवे Umudi ulakran ya kani ka por ba pli perda ya ka ICA Global Cooperative Conference ha Bharat Mandapan ha New Delhi. Menteri Rangbado ong ba ki cooperative ki dei ki nongrim ki bas kem jongkari bat tang ka dur ka ba pau sebar. Ula ka do ba ki cooperative ka ha India kilas dang na ka mut perkhat sya ka jing penki na ka jing penki sya ka jing pentrekam pat na ka jing pentrekam sya ka jing penklan bor. Ula benrap susu da ka boong ba ka India ka pertho bot ya ka mantra jong ka jing pen biang ling ba ka jing trelang. Ha ka tiga sngi Modi ra pelait ru ya ka stam halor ka International Year of Cooperatives arhajar arpusan. Ki belai don lang ha ka tiga program ki kintop yo menteri rang ba ka ributan udashur sharing top gay sembut menteri rang ba do ka Fiji Manua kami seka bat menteri korbari ka sarkar India o Amit Shah. Lahaban pensange ka dorbar habaro artli ki yeng dorbar thawan jong ka ri minnin ka sngi namar ka jingkir kat ka bajur ne ki khot jong ka liang persya halor ka jingki no bamsap bat ki we ki man ha ka sngi ka bani kong jong ka dorbar talang ki khot jong ka yeng dorbar thawan Rajya Sabha ki balai lumlang hadin ka jing pensange dorbar ka basipor usong ka nor jong ka yeng jong ka dip dhankar ula kentu ki khot jong ka liang persya banailat ya ka jingat bet jong ka dorbar Kamashwa ka por stem haba ki dekhot jong ka Rajya Sabha ki lai kindu usong gunor ula kentat ya ka jing terwa jong ka liang persya ban pensange ka dorbar halor ka nong rim keno bamsap ya ka wei ka kenhun nong khai ka jing snam ha Manipur bat ki wei ki man ka sarkar India kalapan mena ba an rakhi le akamen shisnem lenter ya ka jing dam nyau pusan snem jong ka jing priang ya ka riti sinshari bat an sedang ya ka nadu mentaka sngi. Ya ki program la penlong hakal lingkari India tat hadu ka arfundu tari unai wieng arhajar arpusan. Menteri bakhmi ya ka tari ka ta ha ka yeng dorbar thawan ukiren rijiju ong baya ka program ka bokongsan an sa penlong ha ka Central Hall jong ka yeng dorbar thawan ha ka baka President Draupadi Murmu kan sa ai jingkren chiki dikhot jong ka Lok Sabha ba Rajya Sabha. Rijiju ong bakamni ka jing rakhile akamen tang jong ka yeng dorbar thawan henre ka jingle akamen jongkari India baro kawe. Ka sarkar Assam kadang penkre ban penlong ha ka sin ka baar ya ka advantage Assam ka ban long ha ka arpusaw bat ka arpusan tarik urumphang arhajar arpusan ha Guwahati da ka jing thumuan penklan shu ya ka lat baitingka ha ki jat kam ki ba pher bat ha ka jo ka pot banya pen paw pot thei ya ka jing don lat ka Assam ha ka yo ka kon Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ong bagi jingjab balayo na ka advantage Assam arhajar khat phra kla khring ki nong bai tingka ki ba ka jingyo kalong shilak klur tingka kini ka khubor ka wanchapi na ka Akashvani Shillong kini ka Akashvani ka bonam shapi ya ka khubor Arbum ki dikhot bala jiet da katna pudi puthi jong sarkar pedeng ban bishar banya ya ki jingkno bambyang kerkom trekam jong vice chancellor ka North Eastern Hill University Nehu u professor Prabha Shankar Shukla kilawan Nehu minhin kasngi ki arbum ki dikhot ki ba kenthop ya u professor DP Singh Shanknor barim ka UGC bat u professor Dilip Chandra Nath vice chancellor barim jong Assam University kile kindu ki nongelam jong Nehu Students Union ka KSU Nehu unit ka North Eastern Hill
University Teachers Association ne huta bat kiwe ban lum jing tip ikijing hisha baro kiwe dei ikijing kena bambiang ka tre ka hapo ka jing yalam jong ute vice chancellor ka ne hu lapan sngoi ka rai ka bas kem de ki samla pulie bi no hi kai ke nehu bakin amla ban pdiang da lele ru ya ka jingwan phai byang jong professor Prabha S Shukla kum vice chancellor lawan pen kenal byang hangni baha ka khatsan trik mata ubnai ka sarkar India ka lapan mi hukum ba de ban pendep ya ka jing toket hanehu hapo ka khatsan sngi Meghalaya Human Rights Commission MHRC kalapan jing penchai na superintendent jong pulit karib hoi district halor ka jingyap jong u Huddersfield Rumboy hadien mula syak tenra da ka kali pulit ha ka khatsan trik unai wing ketika commission ka bala bishar ya ka matkat kum ka jing ujor jong ka president ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress kong Joplin Scott Shilla ka MHRC kalapan jing penchai nu SP karib hoi district bat kalabutha ban pendap ya ka jing toket hapo ka arpau sngi nakaliang jong ki pulet ki ongba ansa ai ya ka charge sheet hapo ka ndrpau sngi ka jing rakhi ban radding khong ki kam thambor prasha ki kinthai ha ka parthai baro ka we lapalong min ka sngi ha ka snong ramkheng ka baha hapo khat ar snong lat kro CNRD block East Khasi Hills district Lapanya yaka da ka District Legal Services Authority East Khasi Hills District ringkat baka jingitre lang ka Meghalaya State Legal Services Authority MSLSA hakate ka program ka Legal Aid Council kong P Riatam kala ajingkran halor ka mat ka bede bat ka an jingedai ki kinthei na ka jingsha thombor halaying asem badu sub inspector ka Sora Police Station uba A Khongsit ulakran halor ka jing thambor ki kinthei bi kinna kinthei lingba ka internet kaba kum kate ka jo hi ka program na panlong ru hati saw dorbar hall Nongston West Khasi Hills district pakum jo ru ha pandem umyong mairang Eastern West Khasi Hills ka kanhun pulit jong ka North Garo Hills Operational Group Center OGC Minsing ublay kala yo obat ya ka way ka kali tata magic ya ka bala subajur baka kit ya ki jingdi bi an hakati ka jing khandra ki pulit kala yo kurup shi post ndop ki dawai jirho fensidil ka bala kit arspa sanpho kilo bat kila kneru ya ki mobile phone jong ki brio ki badan hakati ka kali bari shabi jong kati ka kali lakem ya borok lai ngot ki brio ki baidon kti ha ketika kam bat ki dei ki ba long try na kejela asam hashwa bangin penkut yak ni ka khubor sashi sien pat ngan pule biang phi ya kini ki mat ki ba kongsan menteri rangbado kari Narendra Modi ong ba ki cooperative ki don ni ka benta trekam ka ba kraw ba ban kentiu shaprang ye kari ha ka lawe namar ka jingkir kat ke bajur ni ki khot jong kaliang persha lahaban pensange ke dorbar habaro artli ki yeng dorbar thawan minhin ka sngi wan poi ki brio sarkar hane hu mar ki dei ki bla je da katna puli puthi jong ka sarkar pedeng ban lum jing tip ki jing e ki badan ha ka te ke skul ba katu ni ka khubor kalakon bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong Sashipor kata ka por prabaji nginya so baga Delhi station na ka benta ka khubor hakak tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por prakat san minin kani gede ka Akashvani Shillong skom haban amantai ki khubor na Delhi